ngap dia sobaya pi ki paralo ki bisna ban pe ya krek video ha krek channel Phah Message Lionel Messi Shakifan hadin molodap shejar game ha ka jingele kai ha ka career jangu Lionel Messi uladap shejar game ha ka jingele kai nak bata ka career jangu ha ka jingele kai Persia ya ka Australia ha ka round 16 jangka FIFA World Cup ha ka ba Lionel Messi uliyo tap shikol ha ka jingele kai Persia ya ka Australia Hakaba ka Argentina kala job da arla iwe kol. Kumta Lionel Messi menin kasingi ula pa ya ka message Shakifan jangu lingba ka Instagram jangu dakaba uto kumne. 1K games already smashed and always with the same illusion. I felt the first time I play as a professional. Thank you very much to everyone who accompanies me on this beautiful journey. Lionel Messi lingba ka message. Ula ai kublai Shakifan kibai jing kershan haka jingyal inti jangu te parlok tang kine ki kubor ngin sai kendu haka wipat ka video kublai shibun.